Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kesokar Bangladesh hakini ki sngi ki baladep kelas tang ban pelaj no iaka pisa kot kabathma ha pok kari hakaba la penja lut no iaki dur jong u Sheikh Mujibur Rahman ubalong ro kumu presiden menengkong do jong kari u Sheikh Mujibur Rahman udai ukpa jong ka prime minister barim jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina badru ka bajudan ka dur jong u ha baroh ki pisa kot jong kari hadin bala phet ka Sheikh Hasina sha India ka Bangladesh bank house nem baladep kelapan bena ban pentre kamno yaki pisa bathmai hapok kari nakaliang jong he jang ka Bangladesh bank u Arif Hussein Khan ulong ba menta haki pisa andan no dakidur jong ki jaka bapau nam ka Bangladesh hakaba ombok shu yakidur jong ki ki Bri U hakini ki pisa thamai labo yakidur jong ki mandir Hindu bat Buddhist kidur painting Balei da u Zainul Abidin kidur jangkan National Martyrs Memorial badru umat saknam jangki Bri U bayap ha kathma Bangla khat khandai spa nya phowai